U Myntri Rangbah ka Manipur Nongthombam Biren Singh u la buh ïa ka jingkyrpad ïa ki nongshong shnong ka jylla ban wanrah noh ïa ka jingsuk ha ka jylla bad ong, na ka jingïamap bad ïaklet noh hapdeng jong ngi, ngin lah ban ïa imsuk imsaiñ bad bteng ïa ka jingïaid lynti lang ha ka roi ka par kaba ngi la duh mynta la palat lai bnai. Ka jingïaumsnam ka la shim ïa ka jingim jong kumba 180 ngut ki briew, pynphet wir ïa palat 60,000 ngut, bad ki nongkynti ba kot da ki spah klur ki la shah pynjot pynjulor. Ki kam umsnam kin ym wanrah ïa kano kano ka roi ka par lada ka don kano kano ka jingïasngewthuh bakla ne jingbym ïashai hapdeng ki jaitbynriew. Ngi lah ban ïashong ha ka miet jingïakren bad ban ïatai ïa baroh ki jingbymbiang. Na ka bynta kane ka jingkhang jong ngi kan ïai plie beit, ong u Biren Singh na ka rynsan rakhe ïa ka Independence Day ba 77 snem jong ka ri India hadien ba la dep pynher ïa ka lama Lairong. U Myntri Rangbah u la ong ba kum shi bynta jong ka ri bad haba bud pyrkhing bha ïa ki kyndon riti synshar, ka sorkar ka la ïai bteng ban trei na ka bynta ka jingbha bad jingkyntiew ïa ka jylla, la ka dei ka Hills ne Valley District. Hynrei katto katne ki khwai mynta bad ki bor ba nabar ka jylla ki la pyrshang ban leh ïa ki kam kiba ktah ïa kane ka jylla ba shongsuk jong ngi. U la ong ba ka sorkar jylla kam ju leh ïa kano kano ka kam bad kan ym leh ruh ïa kano kano ka kam kaba ïaid pyrshah ïa ki kyndon ka riti synshar ka ri. U la ong lada ngi la leh ïa kane, ka sorkar kan jin da neh sah haduh mynta. Haba kyrpad ïa ki nongshong shnong ba kin kiar ïa ki kam ïa umsnam, u Myntri Rangbah u la ong ba ka sorkar jong u kan ïai bteng ïa ka thma pyrshah ïa u drugs bad ban bat ne set ïa ki briew kiba wan rung be-aiñ katkum ka riti synshar ka ri.